Kajing yutuk kana syapang ki angut ki sisamla ki biya Îeit Hynrei Hadien pat ulek sat haduk banda isi. Don ki angut ki sisamla ki biya Îeit bha haduk kata-kata hakapor baki dang yalang. Ki don la ka burom ka akor. Ki burom bha iwe pat. Kim judon kajing tarai sniu ki peni ka jinglong babha. Kini ki sisamla kente bat sinrang kila yalang slam bha haduk lai snem ai. Ya kini ki arngut ki jikot Îeit ka venika bat Stefan. Hadien katu kat nepor ki bahayeng hasem jong Stefan bat ka venika kila penyato ya kini baro arngut. Baro arliang ki sultanat bha. Bahayeng jong ka venika ba Stefan kila phamino la ka yeng ka sem ya ki knang ba kini bro arngut kin donno la ki jong ki family. Stefan hakapor ba ka venika kampat don kun usmat bha banyarap kam ya ka venika. Ulet bela man la ka Sngi upen bet penbiang ya ki jing don kam ka yeng ka sem baro. Stefan ube bahaya kapor ban wan chiyeng kam tam hakapor jan miet ban yo banyarap kam ya ka venika. Ka venika ru ka burom bhai Stefan ban pensyet ka bam ka di yala ulok. Hadien arsnem ka venika ba Stefan kila yo ada ka kun kentei. Stefan bat ka venika kila kemen bha namar kidang don tang ka we ka kun. Katnu ki Îeit jaka. Ki ailot kat baga kun jong ki kapan ya ki jing lakai ki pentit lot. Kapor kaya stat klam sutu Stefan bat ka venika kila don kun haduk sahut. Stefan ula janjar ban pendap namar la syu ban syu belasa namar ki kun ru kila don kam ban let school. Ki jing don kam ru labon kat baga dojeng belapat ka nek haju. Ka venika kapan pisai Stefan ban tit kot tit slai ki kun. Stefan ulo ong bangam dan pisa, ngam la syu ban let belasa kilet belasa mapi. Kada ka venika ko ong kumno ru Stefan sengap ulakan roy kelaya ka venika. Stefan ulo sedang sepan jong ti ya kalok. Ki kun jong ki yam namar Stefan usyo ya ka kemi. Ka venika kalahab ban let belano man la ka Sngi ban pendap ya ka yeng ka sem. Stefan ulas dang saban dikyat bat utarai sniu ya kalok watla ka let bela makanaru. Enda ka venika kalawan na jing bela. Stefan ukun roy ya ka bu usyo de. Ki kun jong ka bu Stefan ki yam namar ki tieng. Ka venika ka syak bet ya ki jing leksat ulok watla ka let belahi makana. Ka venika ka pendap ya laki kun ban nyok pak skol kum ba pak lem ki we. Ka venika watla Stefan kenyi ya ka bat ki kun Hynrei ka venika ka hikaya lagi kun baki day ban burom yala ukupa namar katne ula ai ka long renyang yaki. Ha ka por baka venika klet bela ka perkhat maroi baka kali la de. Balei Stefan usnu jinglong kumne. Balei ukala katne. Mensyua kat no Îeit yanga upendap ya kayeng kasem ki kam ki jamru usyat ya rap yanga bantrei. Hynrei mentapat ulong kumne ka kadau. Ka venika ka jau umat pat kalaong ngaladu yu Stefan namar ba don jing kelasyu. Ula sudi bet da ka kiat balei ula asa celade katne. Stefan upan pisa ya ka venika ban tit kiat. Lada kam ai unsyo kerdam ya ka. Endang ka venika kalawan na jingbela hakapor jan mit. Stefan ulakan roya ka bat uong pawan wat senrang ne pawan syae. Katno ka venika ka sngosi namar Stefan upenyo sngow ya kikun na kikentin bom la ban pediang. Katba dangya ki Sngi ka jing tray bela jong ka venika kala kam kia namar ki jing don kam shibun. Katno ka venika ka sngosi. Hynrei ka venika ka angu ya ublei bola pelat ya ki kun ban lat na ka jingpang jeng shitom. Katba dang mi ki Sngi Stefan ula yopang namar ula dikyat palat. Ka venika kala let pensim dawa ya Stefan. Ki doktor kila ong ya ka venika ba ulok jong pi ula shitom na ki benta jong liver. Ka venika kala ong ya Stefan do kelano wat judi kyat syu namar ki dok jam jong pi kila do lot. Stefan upek ya kalok bat ujau umat bat ula pan map ya ka venika bat ki kun. Pakatno ula pensusi ya ki barok.
Stefan ula kular ya ka Venika bat ki khun ba enda ula klan selej belahi no banyo pendap ya ka ying ka sem. Ka Venika kala ong badala klan saya keren ya kita baro. Ki khun kidap da ka jingkmen namar ukpa ula kular ba unum di kiat Shoh. Hynrei ha ka jingim jong ka Venika bat ki khun penban kila mat sa ka jingsungsi namar Stefan ula yabno. Ki khun jong ka Venika kila sedang san bat kila yarap banet belai ka kemi. Ka Venika kala kamsu kendiat ha ka jingmut jing perkat na do ba umdon Shoh Stefan. Ka ying ka sem jong ka Venika wat la kila do i ukpa Hynrei ka sngusngan namar ba umdon Shoh ba penklumar ya ka ying ka sem. Ada episode tenat, sungguh like, share, dan subscribe ke channel. Sungguh tenat kena ke jing atuk kana, sa komen.